Ta ka jingshisha mynta kane phin ong por ba ki thaw sorkar ïa ka, por ba ki thaw sorkar ïa kane ka MLA kane. Baroh phin ong lada dei u Ardent uba pro phin ong la dei ban ong da la dei ba la dei dam ïoh ruh Ardent ban long Chief Minister kat Home Minister te ka mut. Une synrom o ba ka seng Ri-lum da dei ba pro ba pro la lah da ban urlong. Kine ki parti li u prah li mynta phi ki bro kiba long ïa phi kiba i kop se ban long nongïalam ito nga peit kiba cha tebhor kiba cha tebher shuwa ki bro. Ba Ardent da dei tang nongpynshit briew. Sa ki shnong lei kiba stad em kumjuh ba Ardent lei lei mong ruh tang ruh ba shnong ba kim thung tang ruh khot ba kim shah shuh syndon. U kren te. Oh, dei nga kin ha? Ha? Biang leh da nos ngeit te u kai da tu prah. U pu ata kin ba tu prah nga peit peit u miler ta pher tu prah. Bym ler leh oi. Ha ni tang sha shnong ki briew leh shnong la jong lam tep la ngan. Uto la long pynthi. Long sulap lorni bisto shato hynrei pynong da peit bihan nongkrem ïa em don da. Nga pynbang nga sah man ha kane sha nongkrem ruh nga ïaid nga tung tei bani sha dukong bani sha pynthi ki peit nongkhru khram mut shato. Uto Bah Ardent mat di, uto Bah Ardent nong nga kum jingpeit ka jong nga ban ong ban long nongmihkhmat kum ïa hap arkhei di ban long u heh shipai kumto. Long kham i don da ka man. Ti don ïa shong khappud la. To i di ban shong ïa khappud uto Bah Ardent ha. Di ban di sha shapoh thaiñ Dawki lane sha shapoh border Assam. To te long lai, long ka man sha kato ka ding te ing long ïa hap kin. Ti da u ïoh shong sma ti ri hap na. Ha, bynda. Em, kum ju jait bro, ba dong, kum kitu jait bro, shu ei tang ei ka man. Te hynrei em phin ong ba long ba. Nda pynïeng shisha kum shatar, te bro kitu sia di ba teng ei ha. Heh ni da bang ta por lan. Oh, shu heh ni tang ha ka por ri lap election ta. Hynrei phin thah leit u phei sha border kumtu sia phi ha krat. U Bah Ardent shu ni pop. Ma huti ong. Ei phin peit phi sha ma Kunro, sha Smit, u shang kylliang kylliang shu shaniang shato. Namar shato ba dei ba im beit pra hei beit bym don khappud bym don mrad bym riang rta. Shama uti u Bah Ardent um ju poi, ju poi tang shisien, ïa, mynta da duh ba u la hla pra haduh mynta. Shisien na arsien, laisien duh u lah ban poi. Hynrei ma uti te la bym dei rta ki bro kiba satar satar te ba nong ma uti te nai wan ïeng ba. Shane te la dei beit tang kiba long ki trai shnong kiba nangne kiba la tip lut ïa ka sdang ba dei ka kot. Tang kata hei. Te hynrei u ban ong ba na bar wan ïeng ha Mawhati te. Ym donkam re. Long ba kine ki nongkren NPP ruh long ba ym don re te long kiba khlaiñ shisha ban kren. Hynrei ha ka jingshisha namar ba da kheiñ phi ne da kheiñ ban ong phi pyllun kumto ruh. Da kheiñ phi baroh ka party ruh. Une u Prah te shu peit phi shu nang hi tang ban shu kyrkhu phi shu dait beit narut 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 beit. Long shu start tang kata ka ban dait bro, hynrei ban ong hi. La ïoh mo ha ka ktei ha ka bro kum jong u Ardent hi te sei pat iler ha. Nga da bilia ba nga ong, ba nga ong nga ding lah hi ka khlieh Bruston, ding lah hi ka khlieh Bruston. Sipun. Ïa nga ong ïa da long li Ardent li da ïoh kulmar ban ka jylla ruh. Namar ba ki bro kiba long khoit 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 mynsiem kumto phin ong. Phin ong sha border li li da smat tu sma ba khor. Ha, na sha border shane phin ong phin leh leng leng leng. Wa kloi ka sma ba khor. Te long ba um i shani i hir ken ba kum jito bro, ba kum tu bro la kum ong ma phi mania. I hap beit sha khappud beit ta. Tang beit sha khappud ruh la shu ong tang kamaiñ. Tang kamaiñ ken. Tang kamaiñ hoi. Te hynrei ban ong ba nia contest te ym long ba. Long ba. Long. Pro ding pro ba lam ban ong ban ïa u Bah Ardent mu shu nang shisha tang kato ka pynbeit ïa u paidbah ta. Long ba pynbeit samla na. Long ba pynbeit samla ha. Tang ba ka kato ka jinglong ong kaba tang shisien phei. Lait shisien te la krat bro. U Bah Ardent nga thikna ban ong da la u long Chief Minister ma kane ruh. Shu bud nuksa la da hajar u phra, hajar u phra long shu bud dur ma hajar u phra nga thikna ba kane ka prah ka la khlip lut. Ha, tang kane ka MDC mynta hi, ka wa shu ong na ba long ba ïa shong shit u paidbah ta. Te ba da paidbah to de ban pynjop ïa Congress le ma abi. Oh, ban da phai ïa kata ka liang ban ïa ka ïa em ding la Congress tang ba Congress ruh um don ruh ta kita ki party ki long kiba ku long kim don ta kita ki bro kiba khlaiñ. Kiba don hapoh Congress ruh dei ki bro ba tlot suda lut hi. Tri na kata kaba ïa pait lut hi. Ta ka jingshisha mynta kane phin ong por ba ki thaw sorkar ïa ka. Ma ki duk por ba ki thaw sorkar ïa kane ka MLA kane. Baroh phin ong lada dei u Ardent uba pru phin ong da la dei ban ong da la dei ba lada dam ïoh ruh Ardent ban long Chief Minister ka Home Minister te ka mut. Ban ïa synrom o ba ka seng Ri-lum da dei ba u bru ba pru la lah da ban urlong. La lah. Dei u dei ban don u te kata ka jingïadei. Ni sla na ra na ra kwah ïeng mo wei te le. U Dor Ardent u dei u bru ba kwah ban shna ïing thymmai beit man la u snem. Ba kwah long heh ïa lade ka. Ka long heh ïa lade ruh ba ha khmat hei. Te ka mut long ba long ban shu shna seng thymmai beit man la ka san snem. La ei phi la kano tylli ka seng ba leit join u Ardent. Peit au chal phra ruh dam. Kam duk ruh kwah man san snem. Peit au chal 26 mo, 27, 28 mo. Au chal 28 ko tu makan seng biang. Dei ban ong tu ba Ardent dei ban ong ban da shu tang shi raw mynta tang shisien kita jai bro la long kumba shi pynbam mo phek mo pynbit samla. Tang shisien mynta te tu para te la khlip snon ni 28 lei te la jar ngai. Te ba ka briew te ïa bieit mo nongkmen mo para luk sa jia. Ki nongkmen namar ba kito kiba la kmen ha pra shu pra dei kito ki briew ki long kiba la buaid politik te. Ma kino kito ki nongbuaid politik te phin ong ba shisien ba ki long ba ki tip beit tang ïa kata ka party ba ki la dep noh ïap te ki briew. Hynrei kim tip shuh ra shadien ne shakhmat ba ki tip beit tang ïa kata ka party ba ki la dep noh ïap. Tang kata hi. Ïa u nongkmen ne phin ong shu kumno, nga ong ïa u nongkmen te ai kin kylla tang u nongkmen. Pala kut nangta hi. Hynrei leh nangta te ym don la. Shalom, dei trai shnong Siang. Ha? Ong ba Shalom sa dei trai shnong Siang. Oh, Shalom sa trai shnong Siang ïa. Uto ruh ban ong kumno phi, shikhuiñ. Hei mynta ding jop, ding duh shi snem, shi snem tam. Shi snem, shi snem tam te long ba don ha kano kano, la don ha ka sorkar ne, ba don ha ka liang pyrshah lei lei te mut shi snem tam hi te pat bnai hi ra. Ong shati pat shathan shati ding lah Charles. Ding lah Charles kan shane ïa. Hynrei u paidbah long, phi jinglong, khosei ba long ba jop mynta ka mut dei ban ïoh bam noh mynta hi condition of hap ïap kin. Hap shah shuwa kin ha. Kumto te phi un ïakren kumno, nga te ban ïakren u ban nga te ar lai kyntien kren ma nga uto la jah lali syndon. Balai na te hi te phi te ban ong ban ïa. Phi ne phi peit phi ka thma pyrthei kaba khih na bynta kano, bynta ka niam, bynta ka khyndew shim. Ka mutdur kam jong kito lah pynbeit ïa ka khyndew shim. Kito re, kito mar ïa pynbeit, mar ïa kren shaphang u pud u sam lei, kim tip shuh syndon ba kumno kumno ruh la kut. Kito te la long, ding long kum khynnah school step te. Te kine ki party NPP lei mynta phi ong kine ki party, kine ki party lei u prah lei mynta phi, ki bro kiba long, phi, kiba i kop se ban long nongïalam kito nga peit kiba jatbhur, kiba jatbher shuwa ki bro. Ki bna hi ta ki ïa. Bna re. Tang ba ki shu hun na beit lada namar ba kane ka party ka la ap lypa ki kyrmen ha ka jingjop. Te ki mut long ba shu kheiñ beit tang ban ïoh, tang ban jop, tang ban kamai ïa lade, tang ban riewspah ïa lade, tang kata hi la biang. Tang ïa kata ïa lade beit hi. Te lait na ka beit lade te ban ong hi ban peit sha ïa kata ka ri, na kata ka jaitbynriew jong ngi te. Don hi la hi. Long kum jata masa kaba shu ïa ka riew, shu hei kumto, kumta hi. Shu kylla long kum ong Bah Pulstone te. Ki long beit tang ki nongleit ïew te kito. Te ka mut kum kitu lei lei ban mih, kum kitu lei lei kum jong tu, kum jong lei ban ong ban ïeng, ban ïaksaid ïa kita kita ki baroh. Bapli kum tu da kum kin snap. Nga da dei kum jaka jong nga em. Nga la da kum tu ne kren ban nga nga nga. Kita nga fit sni shon ba. La biang kata. Long bym mih poi sni shon ta. Bas kumba seng warden. Shiphang shatu, shiphang shatu baroh ka party hapoh Meghalaya ka la long, u la dep leit join lut te. Kumto te u briew shu khlieh kein u briew ki ong. Ka don jingmut shuh mo, shiphang shatu, shiphang shatu ka don jingmut shuh mo. Wat u briew ne u bai shong lok ne u bai ei ruh, u don jingmut shuh mo, shiphang, shiphang shong shatu, shiphang shong shatu. Ba don da dei tang nongpynshit briew. Sa ki shnong lei kiba stad em kumjuh ba don lei lei mong ruh tang u rangbah shnong ba kim thung tang u dkhot ba kim shah shuh syndon. Namar ba long ba ki i bieit palat ka rukom leh te. Te to kata nga sa ïoh nga sa phone pat nga ïa phi shibit. Ho, to nga dang shaiñ kti te. Oh, ta, ta, ta. Ho, to. Ta.